kublai pi baro ngi wanlam ye pi sha ka de ka program Doctor Speak minta ka janmet halor ka phang ka Jingsumar ya ki Longkmie bat ki ba armet ha ka por COVID-19 bat ki be shimenta ha ka ni ka program ilong i Dr. N Wanswen retired DHS MCH bat FW bat i Dr. MN Shilla retired senior gynecologist na Ganesh Das Hospital ki ban batai yengi halor ka jingdan kam bat sumar ye ki Longkmie ba ki thei armet hakum ka ni ka por COVID te khobli shibun Dr. Fleisch meta ka ni ka program Dr. Wanswen ka jingkli jong ka bening kom kalong ba ki kun hun armet ba kumno ki ba kham kloy ni ki ba khamla ban yo kem yu ni u COVID-19 khobli shibun dai ka jingkli ka jong phi hajing shisha ka ni ka COVID-19 infection ka ni ka pandemic mentamo kam pelait la ni kam ki ya ki ba armet ru te kum ka jen kum ki ba armet hi ki Longkmie ki long kum ka ni ka general population hi ya ka ban yo COVID-19 infection nrei ka ei ka baja ka long ba lada ki yo ka don ka ta ka ba ki kham kloy ya ka ban kham shitom namar balei namar hakapor armet kalong ba ka immune system na ni ka takabor jing yada na ka banyele pressure ya ka jingpang ka khamduna ki ba armet kamde ru tang ya COVID-19 re kham tam ya kinu ki viral diseases ru la ka long simple ya ka kum ki flu mo ki normal flu te ki ru ki bla judon menswa kum H1N1 te ka jo ru kini ki kham long ki khamdon ya ka chance ya ka ban kham shitom ho haka jing shisha kiba khandai 4% ngila ban ong ba kila ban long asymptomatic lani kim pen I ka dak ka shin jong ka jing shitom lani kila ban sudon ka jing shitom ka ba malumala nrei shi 4% na kini kidon hakata ka jing ma ya kiba kila ban kham yo ya ka jing pang ka ba kham shitom ka bangi onki lani gila banya ya duka critical illness bakin don kam yaki ICU intervention te bapoi sya ka jing jubab ya ka jing kli jong phi ki ki bakham don ha ka jing ma ya ka banyo ya COVID-19 infection ki long baning kong ki healthcare workers si namar kam tam ki nurses ki doctors lani ki bakham long ki bakham don ha ka exposure ka por ki deal lani ki don ha ka bat ki nong pang kham slam kini ki kham long address kum jo ru kini ki frontline workers bamut ki la bande ki agan wandi ki ANM ki asha kini ru rengkat bat kum ki we ki sanitary workers kum jo ru ki police lani kinu ki ba don in the public domain ki ba kham bon ka exposure to the infection kini ru ki kham long at a high risk ya krani ki pregnant woman the kumjo ru ki don kini ki ba let's say ki ba ki kham ya kendu bat ki dekhot jong ka yeng mo mde ki dekhot na ki kum menta phi ki la ban song ha yeng la ni ki la ban ayu nre ki ya kendu bon ki brio ki ba ya keleng kala ban long na ki dekhot jong ka yeng ru ki tre ya ki jing tre jing ta ki ba mi ki ba wan te ki wan pha she yeng ki wan ra ki jing snom kum ki ne ki belong expose ki ni ru ka ki don ha ka jing ma ban yo bat ka ba khadu ka long ka jing ki let's say ki long yeng long sem ki ba kham ren ki ba ka kham hi ki ba kin yo ya kataka social distancing ki bang ya keren ha po yeng po sem ti ki ni ki dei ki ba kham don ha ka jing ma ban yo ya uni COVID-19 ka we ka phang pa deru ni ngan poison don ba nakini ki ba yo ya COVID-19 ki group of people dan kita ki kenhon ki bala ban kham shitom shu te kini ki dong kum ki ni ki bala kham rangba lani ki bang ong ka jing armet ka ba ki badon ka karta kum ba life husan snem chaneng nang ta ki don kini ki Longkmie ki ba armet ki badon lupa ki jing shitom jong ki don ki don BP ki don ki don jing pang shini lani ki jing pang klong snam kum ki dir ki long ki don hak ta ka res ba lada ki yo ya ka jing pang ken kham shitom nang ta shu ki don kini ki ba kham
ki kham snga ki kham ngi ong ko obesity mo kini rokum ju hi ki kham don niki jingsitom te sakaway ka ba ayu ki don kini ki ba kham ki don kini ki ngi ong ka tendency ba kin lang snam ki the snam ki don kini namar bale ha ka por armet kini ka i Khyllung hakpo i press haki veins te kani ka jing ya jong ka snam na ki kijan sha uklong snam lani ban kiu shaneng ka kam duna tukum kini lar ka don kata ka jing bom la ka snam ban ya be ka don ka tendency ka ba kin form clots te kum kini ki blik badan ka tu ka tendency ru ki kam long at risk hi ba kin lada ki shitom kin lada ki yo covid infection kin kam shitom Kublishibun Dr. Wanswet kata ka jing batai shai jong pimo ka jing kli jong amata ka phashi Dr. Shilla kublishibun Dr. Dr. ki ipat ki la Jingsumar ba kini ki the armet pet ki Longkmie ki diban shim ban yada no ni u covid infection kublishibun ha jing shai kini ka jing pang covid ementa namar ba ngitip bi ba ki briu menta la boro ki bri hapo megla ngitip lut pang covid te khamtam hai be de kini kinong armet ka jing yada ka bingidon kam hi ba kin le ka de kumba le iki we ru ki bam armet te kumba yong i Dr. Wanswet ba wat la ka kam long high risk ba kin kam yo ka jing pang ba kam shitom lada ki bet ndi ka jing yada pat ka long kum ju iki we ru kata ka mot ka ba ngindeng bhai ki mas jungi ki mas ki ba biang mde tang ijani ba kumni kum tai malumala menta lele ki ong ba lepila bandeng double mask ka kan kam ba nang tab de lad ye khamtam ki ba armet ban laj na ba bet ka de ban laj ban nummi na yeng ladala namar ba hoy ngatip bun ki ban ong kum nungi lam shong hieng mon ra khaw dai shni mulo ingi she yeng mo ban tre ten re ladala hi ka ba bahai ba kin shong khop hieng hapor ba ki armet ban laj ka ye bet nang tab de sakawai pa de ka de ka jing mlien ban ya thet kti ka jing mlien ma thet kti ka ba hakor kom ba de tamot phen thet kti de ko sabon daka baka sabon lani lamdan kata kum arfo second la de phimla kata at least pen kam li sanitizer shaban bam shafin kata Khyllung shafin kata ke ru ka jing sat kti barobor ka de we nang tab de kan perthai menta ngi ong ka we ka jing yada ka de na ka jing ai tika hoi bun ki briu kim de kren bahas phong kan ni ai tika re na ka liang jong ke health ba na liang jong ni kuntu ba barok khot ni de bania priang bat ya shemi kani ka jing aitika nama ka de kwe ka jing kalat jing yada namta jugi nong armet namta ki khon ka long yang long sem bat namta ki imlang salang jungi barok ka yu barok po megalaya ti habangi page pangkani ni de ban tip ba kani habangi don kuno ka jing so shitam ne liang jungi ba armet la de fi sngo bala sang ban biong khli la ni jurho la ni don kata jing bamla ban sem ha lani ki jing shitom kum kita lani kidan ki ba nungkong du kin soktu ba kim yo so ba basma yo so ban kem ki jing sama na lani kidan pade ki ba penhiar jam di ki dawai ba malumala kum kini ki dak ba sedang kuman ong ban tip ban jing pang ru ki di ban lek krok loi knang ban yada ban pois kata ka jing pang ka ba kham shitom ban hap pois du hospital ni ban koloi ban penyebit ki we hieng Kublishibun Dr. Mo kata ka jing batai jong pite ka ko ban kli beng pi sakani ka we kumnu pat uni u knyang jing pang covid-19 ula ban khata I kin thai armet be ki Khyllung pat long ka Longkmie kala khai Khyllung menta ka dan ka surrounding ka ba ka high transmission rate mo ka jur te kumnu kala panyada pa I Khyllung ba yala di ha kum kata ka kom pi kata kadi haba kadon kala lit sakum kita gijaka kamtam ka tetep bakala don come in contact lani kala ya kenduk bat no ka bagi suspect lani ka kala poi sejaka bagi tip hadian bakadi bobon you know kum kita phi de ban tip ba num ya bet shu giwe halong yeng long sem pin haban isolate lani shong khop hiwe jaka banum ya klek baki khon hadu pin de yo ban test yala de lani up hadu kita ki sansingi bagi ong na sansingi bangin ai jing test yala de kena menginti kena bangi bet ne mi ta ki jing pang ti ban yadai ki khon bat yala de ru kede ke badan kam yo kupa jong ka yeng ru le siu beli tre dawan hi yeng ru kita ki kendon ki ban le khoj ken
ban pun khoi ba ya le dia shop hin rong shayeng loj nok kamas shop rong shayeng shop hin mit na yeng ru da wat num klet ya kamas kum kita ki baret nri ki ban ya lam shajengai te ya kata lenti ki bangi kwa ban ya dai ka long yeng bat ya ka community hi ba ko we ban num ya bit ban num por ban sapryang nu knyang jingpang Boleh doktor ka jingkli jong kam ta ka si doktor Wansman. Doktor ki ki kendon jing ya da kam ta me ki ni ki thei armet ne haba ki let sumar ya la di si ki jaka ai Jingsumar kum ki healthcare facility na benta ka kot ka khia jung ki. Namar ngitep ha ki tu ki jaka ru ki bun ki bring ngitep manu badan covid manu bam dan mo tik ki lat jing ya dapat. Te kum mi ki ni ki badan kam bandai saki bandai ya ki check up mo. Te niat swa bangan juba ka jingkli jong pi ka long ba nga sukwa ban pen kan mau ba ki ba armet ki ba hakani ka pandemic la ki dei ni kim dei ki ba la yo ya ka infection jong covid basically ka ba duna do ka ba ka inject la kum ki dei ban pendap ya itai I check up I balong sausin kadan kam da shisha ban le ki ki sau tli ki check up kata hapor khat ar tayo ka wei ki dei ha ka por ha peneng ka khan riu bat ka arpho tayo ko balong sau banai ha peneng ka sau pa ka san banai ka balai ka long ha peneng ka nyu bat ka pra banai bat ka ba khat do ka long ha ka por badam khandai banai tikini ki dei ki sau tli ki jing check up ba ki dei ban lek nang ba kin yo ya ki Jingsumar ki ba dei la ka long kin yo ya ki dawai ki ba ki dei bandi kum IFE calcium kin yo ya ka immunization kum ka tetanus toxoid but kum jo ya ki weki test ki ba dot kam ban le ha ka jo ka por pat ru ni kran ya ka ni ka dei na benta ki tu ki ba armet ki bom don kanu ka jing shitom re menta kin don ki ba armet ki ba don BP ki ba don ki weki jing shitom kum ya ki ni ki la ban kam dot kam bun ya ka jing le shaki shaki jing check up dan amar kata ki baro hi ki ba armet kin le ki check up jong ki rengkat lembat ka jing batai jong ki ba ya ka check up laki long ki doctors laki long ki nurses te ki dei ban don ka jing ya ka ki dei ban don ka jing ya selok lang te ha ba lek poisa ka jibab ka jing kli jong pi ka long ha ba ki lek chikini ki ja ka check up ki ba ki don kam ban kan mau ban le ka baneng kong ka long kat bala ki tu bam da dei ki balong ki badan ki jing shitom ki mangi ki complicated pregnancy ka jing check up let's say kan bha la da ki lek haki jaka sumar la ki long ki health center jong ka sarkar na ki private jaka clinics clinics na hospital ka long ki lek haki tu ki ba kham jan yaki ki ba hajan joki belengi ong kumta namarkan penduna ya kajing kata kajing exposure ke jongki ya ka banyo ya ka infection nrei le se kindon kita ki ba don ki jing shitam ki ba don kam banyo ya ka specialized check up te kum ya kita ka ba ngila ban ong ka long ba kat ka bala bakin lek daki private vehicles lan bikin avoid ya ka public transportation kat bala nga try kindon ki bomla ru te rei kat bala ngamar bang inhaban avoid ya ka overcrowding lani ya ka jing kap nya brio mo te kan mau ya kata te ka baar ka long ba ho kumbala gado I doctor shila iki protocols kum ka ba dengmas ka ba penkhoj iki kiti ba num kta shani shatai shakmut shakman kataru ka dei ka badan kam but sakaway ka long ba kam tam habalik kam shajenga lani wat la lek hajan ru le sikan kam slem kapor ba kin yale ban kiar na ka babam haki le si gidukan paj ba te namar takadaw ka bam ka di ka ka pen million ban ra na ye ngatre kita ki de ki ba long very ki badan kam shisha ban ken ma ban le ban yada yaladi na ka bayo ya kanika infection Kadi babatay mapi doktor. Sa ko nga kwa ban banrap ni halor jing ong jing doktor wan swet nei. Kadi ba perthai menta kala don kini ki telecommunication ni ong dei. Ka ba la da phim la ban pa telemedicine ka ba phila ban le si ban phone ni ki doktor WhatsApp you know na ki don ki video conferencing ba ki le na po ka government jing iro.
Ngin penan kami kita kila ru kenang ba hajaka pin ban wan ban syukli jingkli saduk syaying jong saduk klinik gi ya doktor leni nurse pila ban syufo ni dikata kini galat bakala syak kesorkan mata penan kam pin batai ki doktor ya ki baki doktor kin ai pada ki advice lengba kata ka phone leni ka WhatsApp ru kala syak dengan penan kami kita medicine kini ki lat baki ngidon pertama tamu hapshim hi kila nanti lagi yo mo ti Dr. Wanswen ko aman clear pi ba pila man batai pinya ikini ki lat Jingsumar ba biang halor ki bri ki besitom ikini ka anemia dunas nam kini ka jingtelot haka bormet hapadeng ki Longkmie armet bat kitu ki barang syuyo Khyllung ki ba syakta pat hu COVID-19 alright kumbangi tip hi ba ka jing dunas nam kumbalong hapadeng ki ba armet kalong hadu kumba sanpau hadu 100% te hoi kentop lang ru ki ba yo COVID infection bat ki bom yo te kamtam ya ki ba yo COVID-19 infection kani kanang bu su ya ki haka jing sitom ken namar ba hoi ma piong ka jing tlot kandon ti kiwe de ki jing sitom kum ki jing ngau thai ka jing bom la ban bangi ong ka jing kende syadem kini kila bandon nang tapat de ka jing ngau jenjar ban ring penhim hiar mesim kidon dan namar kata kadau kini kumbangi ong hi kumbakalong hi ya baro ki badon yo COVID infection kalong ba ngin pen kiu ya ka bor jing yada jong ka met lani kata ka immunity system ka jongi takaba hoi nengkong kadi takabam kadi de ki sembo jing bam ki ba a jing tei mo te bat kumju ru ban di ya ki dawai ki ba pen klanya ka men hoi bat khamtam ya ka jing dunas nam kumba kalong rutin hi ban di ya iron and folic acid te badon jing dunas nam le hab di double dose te kani kadai bat retang ka jingdi ya uni ukuliru kan num yarap hi kata namar ba ban penlong ya kata ka hemoglobin ka jingkiu jong ka hemoglobin hakasnam kadon kam ya uni iron ban combine bat kiwe kum ki vitamin B12 kum ki vitamin C kum ka protein te namar ta kadaw kan bat ka jingdi ya uni kuli iron folic acid hab ru ban bam ya ka balance diet te natakadaw ka jing bam ya ka balance diet kalong ka badon kam ba kam bangikiran ni ka balance diet ru ngemdei ban perkhat ba kam long affordable lani ba ubabun balang numla ban afford hajing sisha kalong affordable ladap hi tip ya ban bam namar ba penlek ya ka jing mut jong pi ban pet ya ka ka balong ka badon haka snong ga taw jong pi ya ka yeng ka sem jong pi ki jur mo ki ba pio na ki per le si nang tap de ki so ru ki ba pio halaka ayom la dangi keren le tang itu iso meleng ru il abiang uwe ban ayaka vitamin C ka ba don kam hak ba formation ni kata te don kam ban ong ban perkhat kita ki jing bam ki ba remdor ki so ki ba remdor ki jur ki ba remdor te kum jo bangi keren ni ka protein bun sin ki jing mo jing perkhat jong ki le tang siki non veg bingi ong kum kado ka peleng kado kha ki rei ki don ru ki bangi ong ki pulses kum ki dai ki shana kini ru ki babun pha ka protein te kum tangi la ban kalong affordable hi la dangi ngi kloi hi bat ngi jit hi ban ba te na takadaw kalong kum ta te khamtam kini ki don ru ki anemia ki ba ngi la ong kalong moderate te kum kita le se tang utau dawai ubadi le se namar bun ham an kijet kasnam unum biang ti don ru kini kumia kita ru ilaban ai daki injection ki iron injection te kumta ki kataru bala ban le jing syam da don kami pan sa hospital pilek hi sub center PHC ki laban ai pila ban le no shi te gini ki baduna kasnam pada ki ong kata ka hemoglobin ka ba long less than harga baduna ya ka gram ya kum kini tingi hab ya kasnam te khamtam dari ki ade ki banai bala he long don por su ban te ka tu kasnam kumpila dak prabanai ladakan kasnam jong pi gadunai ta hab bandai po admit hospital kenam banio ya ka blood transfusion Rishibun doktor te Dr. Shilla uni covid ulan ni man kata kerukom kakun chwa ban dak banai
bun ki besi kili bahai kini ki don ki studies ki bala mi mentah nem ki ong ba ki don kat to ningot ki bala ban yo ni ong ke premature delivery tamot ba khai Khyllung 4 dap banai tam ambon tang handiat te Henry kata kala bande na ka daw jugi dawai ni kala bande no na ka jingpang hero te don pa dai ki ba ki ong kat to ningot ki la bande seduk seba Khyllung ila ban klat ak pot le ni klat mare dep kha di kita ki di very rarely bakin jalan ni ki ba duna ba ki ban poi hadu tau pot kan ki bubun ni ki khon ki ong khandai pusan khandai penriu pesan hi ki khon jo ki ba khan ki ni ki Longkmie ki ba don covid ki long normal mat kum ki khon ki ba kha ki ba klem yo unyuk nyang jipang covid khat khandai ti ka kalong ka ba sekan ka jingkli nga squat limo regarding ka vaccine pan kalong ka ba shngani emi ki Longkmie ba armet bat ki Longkmie ba dang shu yo khun bakin shim ya ka vaccine pan banyadai ki no new jimpang covid hoi menta kadang shupen mi mensim tayo lang bakla ka na ka ministry jong ka health jong ka sarkar jungi ba yeki nong almet ru ki la sha ban ai vaccine hakanu kuno ko por jong ka jing almet jong ki don gi bese phone bese kli ba long ni aman almet ban ai injection ba ngadang shu sedang almet lani ngaladep ai first dose sha ban almet mentang la almet mentang ga government bakala sha tamot yeki ba almet na do pas nang puni hadu dekha pilong man ai injection yeki baladep kharu pilong man ai pendep ikitu ki vaccine kitu pade ki ba yo covid hapor ki almet kitang shumari dep kha khun kini ai vaccine jongki kalong safe Longkim dan kaman apa tu lai banai ka period dakila jam nu covid bakin em katu for general handi gi armet hingi ong itang shumari dep kha tali ai no vaccine normal hapor ba ai buin khon kalong safe ban ai kalong safe ha kulish sa kawi halor kata nga kuskwa ban ong na marbalay PE na marbalay ngi ong ba ki ba la yo jingpang covid ai no ya u injection maria kha mo wat langi PE ong padap lai banaru kadaw kalong ba na marba ka kumbanga kren hi mene sakmat ba ka taka immunity jong ki ba armet bat ka beteng ru hakapur ba aibun ka long down ba ka duna ba namar ka tangi haban simlut ikilat kilenti barokhoj banyada ya ini Longkmie namar balada hakapur bala kharu kampat kut tanghang ta i haban ai ka Jingsumar i Khyllung em lakum nu lengba hab aibun in hab don i hab sumar ikun pengi ong lakum nu hadu arsnem haban ai ka attention tu tengem kwa ba ka infection ka in yo ka infection lan iba kanu bas musi ganja namar ba ka immunity ka long depress ba kamtam dalakha kadi babatai pi doktor ti kani ka jingkli jongai pi doktor wanswet kalong mo baro ki kenthai ki don ka hok banyo ya ka Jingsumar ka babiang mo ha ka por ba khai ki khunjong ki tangba kumnu ya kum kini ki Longkmie ki ila ban ai pat Jingsumar ka babiang tam ha ka por ba khai ki Khyllung hoi kumbangi kran ya ka covid infection ha ka por ba armet te kitu kibayo ya ka kiblade ka porban kha mo kilade ka porban kha kinle kumnu ka we ka dei ka long bakani kam kadon kam ya ka jing ya trelang jong hapedeng jong ki nong ai Jingsumar ki healthcare provider but ka jing trelang but i Longkmie iba yo ya ka jing sitom rengkat bat ki bahayang hasem jong ki namar ba ka shisha ka kham shisha yaki bayo covid infection lani kibangi ong kidon mumtay kibangi dak suspect let's say not a confirmed case te namar ba kadon ka jing yetre lang shubo ini iba pang mo menta ilong asymptomatic impat dik porka she is under home quarantine lani isong slung hayeng mo te ja bakawan ka jingsu te kumno le ilong positive tingitip ba long kan hab don kin hab don kilat kilenti ba la kat bala ba ini ideiban yathu syakatuka jaka be ideiban dekha la kalong hagan no health center le sikala long sub center PHC CHC le kan long haki hospital te namar takadaw kadai bandon ka jing yatre lang with the kiba nganong kumno namar hakaway pakaway ka area kadon ka health center ka ba
kabalong in charge lani kaba shim jingkit klit na bentak tu ke area dan namar kata ka di bandan lupa ka communication hapteng jong kini ki yang hi but kata ka health center ka jandu kenang ba nang ta kan la man communicate biang ya kata makin poisa ki hospital ki badai mar balai ha ketika hospital ru haban pen kre lupa haban nong ready lupa hai ban bu ini bahkan numdan mar kumbalong hi ki hospital menta lada ngi ong hakinong kendong lada ngi ong hasoru kidai ki bangi Jingsumar lang covid and non covid tela dade ki covid kamut ya ki bakha ya ki bakini berokha ngi haban don ngi haban le ya kani haka covid area te sibu lada kam don kadika communication unnecessary ini ipation non covid te kan don ka jeng klumar namar ba kan increase the risk of transmission of the disease to the ki baklam yo ka jeng pangru tin namat kada first and foremost ka don kam ya ka communication ba ka jing ya trelang ka ba ar ka long ba ho ka dei ka jing shisha ba lada dei ba pang covid kumju kan dei ban long hi ka ta respectable care ka dei ban long kumju kum yi kita gi mumpang te kata ka dei ban don ba namat kada ha ban don ka jing ya trelang namar ba menta namar ba klem tip ru klem pen kre klem i ni kala long kap kai wandera ka jing shisha te hakpor bakharu kadan gani bagi ong bala bandon a birth companion re but in date bet iwe ibriu but ya ita ibriu ru iba la bandon lang ban yarap ban Jingsumar i ide ban long ibala test te but imde bandon ka jingpang but la ban ong ba ita in late no ban sawan pa de iwe kataru kamla ban long de kum ta di ban sngotu lupa be de iwe attendant be ibalong disease free de kata ka we but bandan lang ban i hakapor bakha pat hadu be in the late year de kata ka de we but kumjuru nakaliang jongki healthcare provider hoki kini ki pro arngot ru nong pang itay nong abru ki de ban long ki ba follow ya kita ki protocol semua kita ong kita ki jengdeng mas kita ki sanitization ki hand washing ki kita ki dei ban le te nakaliang jong ki healthcare provider ru kalong ba ho ki don la ka jong ka kamram ka ban le but kata kalong ba bagi attend ni kini ki they have to ban long in full PPE kini ki protective equipment mo te nang tapat de hapor ka ba kumta kin ka Jingsumar ki kumbalong ki we hi kan don ka monitoring na kabanta ka Longkmie itay bala don ha pedeng ka Jingsu kha bat ye Khyllung ru kumjo te bat ki Jingsumar ki badai ban le kita ru long kanya kumta te ka we ka long ba hakapor ka we ka ba hakapor ba ka kapor jong ka ban kha kadai kapor ru ka bakham long increase ya kan nika risk of exposure to everyone to the healthcare provider ru to the euro dan namar kata bangi kran ni kan ni takadaw ni kwa ban ngakwa nakaliang jonga ban ong ba kini ki balong covid positive ki ba armet ki Longkmie sngoba ban wan shaki hospital ban kha namar kalong ka ba shubu ki kha yen mdei ka bu ka jingma ya ka ye ka sem hi bar ko we tang itu inong pen kha namar pi ong pen kha yen he ka PPE he kita kilat kilenti ba phinia da ya ka jing sapriang jong ni nong pangkalong ko ba shisha namar ka tanga kwa ban kentu ya ki Longkmie mdei ban tiang namar ba ngitep hi kitiang ya kata ka jing le hospital kitiang ya kata ka jing test nre kini la da kila long positive kitiang ban le ba kum ta yo Longkum nom no nre na hakaliang ka ba ong kajaka ban kha ngakwa ban kentu ba baro kamtam la de long covid positive kha hospital mdei la de le ru ban kha ye te kata ka de ga we bangi la ban kentu te kita hi ki ba yu te bat shubo menta let's say okadon kanu ba ki kwa ban ki let show hospital ki let hi ba plimo mla ban follow ya kata ban ya communicate te la da poi kentu hospital ka bangakwa ban kentu ka long ba de ban ya thu ya ka status jong ka disease ba ni long positive kanang ba long kandon bet kata ka Jingsumar ha rukom ba de te kanuman ra kanu ka Jingsumar si namar kan bengiong respectable care ho balay ka don kam namar ngikwa
ba kata ka jingkai ikun kan long ka babha kan long ka bakmen kan panum dan kan ka jing ngau thu ka jing yes ngau thu bakla ka jing kan no kan num dan ke kup kata te ka jing nakaliang jong hi ka long ba don kam hi ka jing ya trelang ho nakaliang jong kiba sumar baru nakaliang jong kinong pang rengkat bat ki bhai jong ki Kublisibun Dr. Wanswet kata ka jing batai pasai pai pimo ti parlong in chimbrik kin dia chipangin sa wan pai biang sa kanaka program. If you are pregnant and are worried about COVID-19, do not panic. Let's start by discussing antenatal care. If you are in early pregnancy, you may defer your antenatal checkup. But it is important to remember that 4 antenatal checkups are essential during the course of your pregnancy. Follow all instructions of your doctor or nurse. For minor complaints in early pregnancy, you may consult your doctor by phone to avoid repeated visits to the hospital. However, if you have a high-risk pregnancy, you should have frequent antenatal checkups as advised by your doctor. For an antenatal checkup, you can go to a nearby PHC or CHC or a private hospital. When at the hospital, maintain a distance of at least 1 meter from others. If you have fever, cough, or difficulty in breathing, seek medical care immediately. Let's talk about how to plan for institutional delivery. It can be risky for mother and baby to deliver at home. Hence, always plan to deliver at a health facility. If you do not have any complications of pregnancy, you may go to a health facility nearer to your home, like a CHC, PHC, or a private hospital. However, if you have any complications during your pregnancy, you must deliver at a larger hospital that can conduct a cesarean section if necessary. If you are pregnant and have been diagnosed or suspected to have COVID infection, please remember the following. Follow all instructions of your doctor and nurse. If you have mild symptoms and are asked to stay at home, follow all precautions of home isolation, including wearing a mask and maintaining distance from others. If you don't foresee any immediate danger, delay your routine ANC visit until after the recommended period of isolation. If you develop any symptoms that concern you, or you start having your labor pains, immediately visit the hospital. Inform the hospital by phone before reaching, so that they are prepared to receive you. Whether your delivery will be normal or by cesarean section will not be affected by corona infection. It will be dependent on your pregnancy status and decision of your doctor. If you're breastfeeding, it is important to know that there is no evidence thus far to show that COVID-19 can be transmitted through placenta or breast milk. Hence, you will not be separated from your newborn baby. If you have COVID-19, you can continue breastfeeding using the following precautions. Wear a good quality mask. Wash your hands before and after touching the baby. Avoid coughing or sneezing on the baby. Ni wan lam ye pisha ka ni ka program Dr. Speak halor ka phang ka jingya da ye ki Longkmie armet bat ki kinthai ki badang shukai ki Khyllung hapor ka ni ka COVID-19 but I Dr. Wanswet but I Dr. Shilla. Ti Dr. Shilla ka jingkli jong ai pi ka long ba kat kum la batai Dr. Wanswet mentan le ka long ka babhani e mi ki Longkmie armet wat lada ki yo uni COVID ni kim yo ru uni COVID paken wan khabet sha hospital. Kini jingkili PHC CHC ma kadan kam ha kini namarba bod hi kibriu kam tamli menta badan COVID khat kandai pandemic kumne ki tiang banwan hospital ki ong dele hospital kin sa test tong bale fin tiang ban test ha jing sha pi divin kemen bi ki test fin tip ya ka status jong pi la pi dei positive ne negative yo COVID khnang pin la ban sumaria la di bad ye khun jong pi bad ki bhaing ba sem man chim ki jing ya da ki badan kam dan ni ban wat Jingsumar la da don Jingsumar kom ni kom tai dai
Te sakawai ka de ba ki bri shi tiang ba ki ong tang shpoi hospital ban shpoi bet. Ndai kam de kum ta pi ha ba one hospital ka shong la de pi pang covid ka shong la de pi de he ba pi yo teng tai biong kli ne should be positive should be dan symptoms dan jing shitam area. Kumi kito tamot la da kalenti kha ka biang ikoni biang pim dan jing shitam e pi ka hi. Ndai la da ja ba pi dan ka jing shitam kum ko covid ka ba la ta hadu ba pim la ban ring mit sem ba pin la ban an ban kha ti hablet da ba shuput yang ban pan khai kon la ni ban yarap de ki tiar la da mlong man put ru ten re ki don pa ki ba shi perkhat ba tang shpoi hospital ba ting e kata ka jing sha test kwe ba ting e ka jing sha put deng de ban kun tu ye bar khat ki ba long ki ba armet wa ju ting kita nama kita ba khat ki de ki ba ki lat ki ban yarap nam ta ka lawe jung phi ba ikon jung phi ba ka jing kha ju ikon ka de ban kan shong la phi lai ban khan ban lit de ka jing sha put kan shong haki daw ki ba ni ong ki obstetric reasons mo ki daw ba le se phim lai khan ka daw ba rit ka len ka ing len ti kha la ni ba shong kan yang ikon la ni ba phi test nam no ba shong ka skum shatrai ba ki than ka bp hadu na kiring you know gitu bro khai ki di obstetric reasons ke ba ni hapan ban put dei tang number pd covid khat khnai kam de bar khoi phin hap sha put kila ban kha hi ru kila ma ti ka jingkli rongai phi ko wei pat kalong ka bashinga ni em ban ai bun pat ikini ki Khyllung ladaka Longkmie ka yo covid on in fact ni le ladaka kami ka de ka covid positive ni kentu ba ha bikin ai number ba hakat to bun jong ka kami jong ka kami ka ba de covid positive ki dan kita ki kenja kino ki immunoglobulins ki ba la ban yarap ya gi Khyllung bikin protect ni ya da ya le dia na ka jing yo jong ni u covid te ha jing sha ho ikimi ha por ba ai bun kon i dem sai ba ki ti man sha ban ai bun kon pun khoi ba ya le dia nang ta deng ba ka mas double mas khanang banum bit na ka jing ring sim jing i Khyllung she i Khyllung ten re kam don ka jing ma ban ong ba phin ai bun kon tamot bam bit phi de ban ai bun kon ha por ba phi dap khai kon la de phi de covid positive ru ti doctor wan dia ka ba i doctor sala ho le si ka kami ngi kren ya ka kami pade ka basitom ba ba critically ill te kom ye kini ru ni ong hi ba de ban ai da ka bun re ka kami ka nom la ban ai bun kom ni ka por te ide ban don ita ibang le kren mane te attendant i disease free attendant te ita iban yaram care provider ita in yarap ban shu kem ya ka bun ni express ka bun but ila ban ai Khyllung daka lesi daka shamoy te kumtaru khnang bai Khyllung iba jong ka kemi ka basitom eru inum de bandu yaki yaka jing koridor jong ka dut kemi te doctor wants wet pat lanu pat kini ki Longkmie armet ki la ban shim ya ka vaccine but ka dan kanu ka side effect la da ki shim ya ka vaccine ha ka por ki armet ho ka jingdon jong ka side effects hi kam ya pher naki baro hi ki general population ki ni ong ki ba klem armet ki ba contagion rang ru ki ba shim ya ka vaccine te don naki ki banum don ai hi rekat tu kat ni naki ki la ban suyo ka jing shen ka jing pangmet pangphat ka jing sngotlot mat kani kanum ne hi kanum ne palat hi ka shisngi arsngi te sakawai ka bayadai pade bat ki ba armet ka bamdan bat kita ki general population ka long ba hadin jo ka vaccination ka dai ban long ban pej benya yala di arposni te ya ini i arposni namaraki e ki dai ba in pej in ngap thu yo issue yo sngoba kadan kanu ka jing sngo thaj ban ring men sin kanu ka jing pang ka shadem kanu in yo idak ha kitu ka area hajan jong katu ka area ba ai injeng yo dan kanu ka dap ka ba long saw kum tu ki dots ba saw lani ka don ka jing em lani yo sngo kum ba suk po la ban don la ka don ka jing suk po la ban pri ne don jing pri ru te bat kum ju ru ba yo kadon yo isngo kum badon ka jing beriek man lani yo kanika
kedan ka jing Khyllung te arpos ni de ban observe yakini te rate hakat kum ka jing pej benia akat kum ka jing ki studies ru ki phadu menta hoi kat namar bangitip ban approval ka vaksin kala adon hi ka study ka pej ba ka biang takadaw nilayo ya ka approval ban ai te kini kilong ki ba hab ban supe te ita hadu arpos ni rate kani kamdei kani kadei kam ka baong bangin ai ya ka ban penkup bor da ka jing tem mdei ya ka ban kin ngoti pada ban simi ka vaksin namar ba hajing sisa kam don hi ka reported ba bahkan don except kum ba juyo hi Kumbaya Lishbon Dr. Wansven. Dr. Shilla lada Longkmie ka syakta huni u COVID-19 hakapor baka armet day lanu kala pat ban sim yuni u vaksin. Ko mangil ang manyan i kwa ba kinu ba yo COVID hapor baki armet kitang step kai kon kini ai no vaksin jung ki no de lada kitop da kendiat sepang ni vaksin ru kidan ki besi phone ban keli ba dang poi jumpoi long ni em ban ai vaksin long ban ai mde ban ong bang poi jumpoi tumut ngamlong se ban ai vaksin dan ni ba ngadang plan bangan ngon pun khon kito menta ga government bakala ai ka approval ban ai ta jumut anytime during pregnancy phila ban ai dal dep kha khon la ban ai yiki kenthei yiki no ki ba like hapor poi jumpoi long ban ai te ngimde ban septing ban ai injection ni nelich khmat ban ya pediang ya kini kajing kalat jing ya da kumba bun ki tim ru ban ai uni vaksin ki omba kala man khata mo ya ka jinglong armet la shai hadin habut kata kamde ka balong shisha mo kila man batai halor kata kala kila don ki jing ki studies ki bela penmi bakam khata ya kata ka yu ki bri ki si ong ba da ayuta numpun khun shu ndai kam dan jing de em kata ka jing armet lani ka jing pun lani ka jing plan ban pun kani ke datang ka inject banyada na ke jing yo jong uniu covid kamtam banyada na ke jing yo ya ke jing shitom ka ba jor ka ba shitom ka ba hadu bakin poisaka jing susi lani ke jing khala Lishbun doktor te Dr. Wansven lada ka Longkmie ka yo COVID-19 ni kala ni am ban khahi Khyllung ni habdan kam ban le ka cesarean delivery thoi la juba Dr. Shallam ne kum ka yu te ka lada yo COVID-19 hi kam dei hi ban ong ba hable direct ya kataka ban put ban le CS ka CS kan long hi lada don kam ban le kam dei namar ba yo COVID re namar ba kidon kiwe ki daw bahab ban le ya ka cesarean section te kedikata hi ndei na ban to te kumnu kila pat ban manage kan ka liver pain mo hakithei armet ki ba shitam yu COVID-19 pat ka liver pain hi kan long kumju hi kan numdon ba ong ba bangi ba itu Longkmie iba don ka jing armet haba isu ka income su ban ya kini ki wei ki ba kibam don ka jing kibam armet gamut kibam don covid infection te namar kata ka daw ki ya ka jing su ka jing la sha jong ka jing su ru kan shong ha kata ka bangi ong ka threshold ka pain threshold te ye kitu ki badon kam ya ka jing yarap ban ong ban pendunai kata ka jing su kumju hi kumba pendon kam ya kibam yo ya ka covid infection la ban pendon kam to kum hi ki center ki balong ni la ban pendon kam ya kata ka epidural analgesia te kam dan kanu ka contraindication ba pendon kam ya kata Kulishbu Dr. Wansven te Dr. Shilla pila ban batai banyak ba bun ki bakli akan ni ki bating ru teng ba kabun kemi kala ni em ban penbit COVID-19 ni Khyllung lada idi ya kana ka kemi ka bayo COVID-19 pila ban pensyai halor kata kamdan kata ki on nama ta daw ni kwa ba ki Khyllung kin bu be ya ka hindi be ka dot jong ka kemi ko mga ong lada la ban bu dala de Khyllung hi in bu hi laim lada ka kemi ka stom tan ko mga Dr. Wansven ne di ban chu knyot kem no ikato dot jong ka kemi hai ibol ibakod nang tap sa pendi pada Khyllung namar ha ka to dot jong ka kemi kidan kita ki kenjar dawai basna na kamet jong ka kemi antibodies kiba da idi ni Khyllung ikala ban pen fight le ni ban penyap ik nyang jing pang covid le da bit si Khyllung ru
dan jing sha ka babah be indi ka dot jong ka kemi ka badai ka covid positive ka bah Longkam dan jing kata Longkam. ai kublish punya kata jing penchai jong pi Dr. Wanswet ki ipat kila Jingsumar ki Longkmie ki basha kata nu ni u COVID-19 ki di ban shim ha kapor ki ai bun pat ki Khyllung kumbai la ong hi Dr. Shilla kini ki COVID appropriate behaviors bagi ong mo pentangi la ya la lendet hi brok hoj na trai nadu ki Longkmie ki pat ba brok hoj ba kata ka mask double masking de bandeng de ban saj ki kiti de ban saj ka jaka ka ba pen kejet bunyi Khyllung kata ko badan kam bande de kita hi ban idon kam but kumjuru ya kitu niakren ya kita ki Longkmie ki bang la ban ai bun rei ka wei ka bang asukwa ban ong hang ni ka long ba namar pi ya ki bom pang ngi kampen slur ya kata baka kami kan kedup hi Khyllung mo ten rei ha ki ni ki Longkmie ki ba dang long positive wat la kim symptom la ni ki long mild symptoms ngi ong ban kata ka jeng kedup direct bat ka kami kan num dei ban long hap hi ban pentia Khyllung la ka jong ha ka wei pedel la si jing tia but ka ban jengai kumba report naka baka don ka kami la dalong ka bala bu daka barrier la ni kum ka kenja perdamo baka num dadon kata ka long ka exposure por ba pi bun ita bom la ban ayumo rei pedel long kan kampen duna pada ya ka extended exposure kata ka dei ka ba di ngila ni empat ban pespun ni kenria no ya katarik halor ka plan cesarean delivery ni labor induction haki patients ki bayo mild covid symptoms Dr. Wanswet hakaba kumbang ong ya ka termination of pregnancy na ka por ban kha kan nam da depend ya kanika infection kan hap ban ra ya kata ka por ban kha ni hanganu ka por ban kha ka long kan dehi kumbangi ong ka obstetrical indication Tementa syubo lada kumba piong ba mildly symptomatic ngikwa ban delay. Mo te namar kata kan wan tang lesi ka expected date kala poi but ini ibriu ilong mild symptomatic ngila ne em ban delay ya ka lesi imsu ti rela da pomsu ngi sya ai dawai pensu lani ngi le cesarean delivery no kumta te kansyong paderu haka kumta ngin hable kinja assessment mo ba Khyllung ila ne emban up syata te ngin hape lang ya ka jingpha jong Khyllung ru bat ya ka jingpha jong ka kami te kumbangi ong hajing sisa kam dadon hi kanu kumbangi ong ubalong positive ki kha ngila ki bapen kha la ni ki basumar ki la shim ya ki requisite protection te kam dadon hi ka jing ngatrai kam dadon kam la da la dei ban kha kalalong indicated ban kha ngatrai kanum don hi kata bang inong ban postpone ten rei padel si ya ki bam pat dei pat poi sata ka due date le si menta kumba shai long ngi tangkat ni ong 2 weeks before the due date ni la le cesarean in such cases lada ni la pet ni la assess by Khyllung idang biang ban definitely we can delay Dr. Shilla bun bakwa tebru halor kan nemo ki infection control precautions ki bangi di banchim ha kapor liba sukha bat ha kapor ba late delivery ya naki COVID-19 Longkmie kan Tari ki long kum jo hi kum yaki ba mde ki covid bat kum mangi lek baru bor hi kajing lek khut kadi gawai kajing lek khut jo Longkmie bat kajing kamtam haki por covid community kitu gilat jing ada ke bangi hijuk ngi ban ki mask ki sat ki social distancing gitu nang ta hapor balik kharu ka jing lada ka Longkmie ka de ka basat baklan ka balong kamde ka baduna snam ka biang pura ka bamdan ki ki jing pang ki comorbidity conditions ngatai ko mikini ki brio kan dalik khai ki jaka ki ba biang kum ki PHC ki CHC ki hospitals jungi ki ba ki labor rooms jungi ki la long no ki facilities untuk ki la biang bangin ai ke jing ka jing penkai ya ka nong kha haka environment ka ba khoj haka jaka ka ba khoj ki tiar ki ba khoj nang ta ki bar khoj ki de ban ya da na ka jing penyo khnyang ya ka ni ka nong kha
tang yo COVID rigwi ki knyang jing pang ru ki sterilization jong ki tiar ki tar jungi han nadu ki PHC shaneng ki PHC CHC ki hospital work khoj itu ki biang lut hapok yun ta daw ni encourage ki bri bakin ni kentu ki Longkmie bakin persang hi ban likha ha ki jaka ki ba ni biang kita ki lat jing ada ban numpen yo infection ya kekuni hapor bakakha bat hadin bakal adep kha hapor baka lungkhun por bakadang sa se si singi arsingi hapo hospital yaki bakha kun normal lani gitu besyak put le si lai singi san singi nyau singi kasyong ha kurukom long juga kemi di hapor baka sa hospital lu kita gilat jing ada ban like ban penbit kenyang jing pang ya ka ni download in place temat ni encourage learning kentui ki Longkmie bikin likha kini jaka ki ba biang ki facilities. Okay, kubli shibun Dr. Shilai taka jimbatai jofi. Te shwa bangin penkut ya kani ka program vi pikwa ban I message ki bri bopet ya kani ka program halor kani ka phangmu ka Jingsumar ki Longkmie bet ki te armet hakum kani ka por. Masyukwa ban ong ka way ne ban shu pen kemau ba ngin kemau ban nadu bas dang kani ka pandemic hang ni let's say ngan ai kini ki numbers kendet bangiyo bagi ong ba hamegelaya ki confirm positive cases ni dan ki ba armet ken lai spa arfuwe hendrei ka khobor ba ba de ki bala koj na kani jingpang hadu arspa andru pusau nang ta pat ki bopli ki badu no ki jing impat de laingut haka nadu basdang ni pandemic katar ka de shaban poi kani ka jing ai tika lani ka vaccine te ngashkwa ban kuntu hang ni ba ki Longkmie ki bakha ki badon shanu haka ham po meglai bikin sobha ban simkhya ya ni ka jing ya li aitika ya ladi ba ya kalong yeng ya ki khon men kpa bahing basam kuntu ywe ban shimi ka ni ka lat jing da namar ba kan kente ya ka kot ka khya jung ni bro ka we bat kan kente ru ya ka kot ka khya jongka ri jungi Kubishbun Dr. Shila, Dr. Wanswen. Ngakwa ban ong ba ngakwa ban kentu ya baro kamtam habing ya kren menta ya ki ni ki Longkmie ba ni de ban ngothu lani ban tip ba ka jing tip ka long kabor ti namar kata kadaw nakaliang jong ka department jong ka health department rengkat lem ba ka jing ya trei ba ki we ru ki administration ba ki we ru social welfare everyone kalong bangila ni yele ban ai ngila ai ya kanika jingtip syapang uniu ngai syapang uniu knyang jingpang syapang kanika jingpang bat kumno bangila ban yada ya ladi te ka jingkentu kalong kumni ba ngimdei ban syap tieng namar habangi don ka jingtip ngila tip kumno ban yada namar takadaw ngin syem lut yaki aki ba ngin le iki ba ki banyada na kanika jing sitam bat ka jing thu ka long hi bangin penduna ya ka laning en penkut no ya ka transmission te na marta ka daw la da baro ngiya trailang da ka ba ngiya bud ikita ki jing batha baro khoj te ngila ban da ka jing ya trailang baro ngila ban ban stop la ni bangin penduna no ya kanika transmission kanang baka jing im ka jongi baro kan la ban ngila ban yelek no ki jing tray ki jing kta ki jongi ki kamai ki kaji ki jongi ban mta ba ngin la ban im ka jing im ka bangi im menshwa Te kubli shibun doktor ki jing batai jong pi halor ka phang ka Jingsumar yaki Longkmie ba armet bat yaki Longkmie barang shukakun hapor kanika COVID-19 ni ai kuble yi Dr. Wanswet bi Dr. Shalasa shi sien ha be shimenta kanika program Dr. Speak te parlok katuing la poi shabakut te ngin se kendu piang ha ko kapor ngade daya karman lang kanika de Dudarshan Kendra Shillong